Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan Rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba his preaching son Shilla ula therting ya ke menteri ki badon hapo ka sarkar MDA ki bagan thupru yo menteri rangba hadu usembut menteri rangba halor ke jingsa teng ban long an ki bill jong ka KHADC habaya keren baginong pathai kubor ha ka arpsan tarik ukala lengkot CEM ula therting ru ya ka sarkar MDA ka balarai kirki ban penlong ya ka election MDC klem da perkhat ya ka platengka jong ka council bat menpauru ka jinglengo ya kinong yalam jong ki sengsan pertai ki badon lang ha ka sarkar MDA ki ba omla ban penmi kano ka an ban telakam ya ki MDC ki ba jukun tiap na ka wei ka seng sya ka wei pat ya ka ba loong ba munshwa ki jukren persya bha ya kata nrei mentapat ki lakloi ban kersyan ban penlong ya ki election MDC Hagani kesngi CEM ula khot jingelang ya baro ki MDC ban ya kren ha ka baya dei bar ka jingpen kela jong ka sarkar pedeng ya ka 6 schedule ka ka ba ki don ban ong nrei ula ya thu ba hagani ka jing ya kren ki don ki MDC ki pakwa ban pensange shwai ki election ki don pat ki ba shim ya ka rai jong ka sarkar jilla ban ya bai shakhmat ka bening kong ka bi ki kren ba ka state government ka deban perkhat asin namar ba ka jinglut ya ka pisa kamde na ka state government state government da ka pelong election kamlut ARM ka shu thau bill be kan no ngim la banong ARM te arkur like road kat ba ka thau kamun kan hablut na kan is council sila da day baniele election biak sa sien da ko wi din la deb ni kamun kawan biak ka jinglut jong ka dis council te na ka ta daw mentabun ki pisa ki ban ka state government ka bagi juyo nim juyo shu kum ka jingrap ki enforcement tu ka mentala ka system ka don pisa shu ka state government kita idon jing ngiru idon jing akal yang ka pisa kita ngim juda pat tang si tulop ilang hap sim jikir shana we we tindai ko mo kalong mentapat ka state government ka pa kumbakam naga jingkren jong deputy chief minister mane ba kin yaj be ya kan election tingi sulungo ya ki parti ki badan mentah ka state government bangi kren ta jingkren pa Kecing penpau kalau baru kita keren persyak ya ka kim sultanat ya ka jingnya pet jongki MDC nak kawai ke parti sekawai ke parti ki ya kata keren persyak bah bat mentadang ke parti ki ba ingin job bet ingin yo ban majority ti kata ke selong tangkum ke jing keren kalam ke jing nongrim namar haba kamdon ka anti defection kum do pitip ba pin bat ya kita ki MDC na job ti kum do pin la ban keren ben pet ya ki MDC la di ki pet sekawai ke parti pin penrem ki tidak ki parti ki long serius si kani kamut menta kani ka amendment ka bala wanra kamut la amend ya ka paragraph 2 jong ka 6 schedule ha ka ba boro menshwa kamdan provision ba ka dis council kan thaw ya ka anti defection law tinrei ya ka ko bakila tharu men ba kila disqualified ngam tu ngi ya khun ya ka poi high court na job poi the supreme court ni job omla ban thaw ya ka anti defection law kamdan provision ha ka paragraph 2 Kapaong ba an elected member shall remain in office for 5 years unless dissolution of the house. Di mla ban khati ya kata kasang snem. Ndai benta isutu ba hakani kat num na kran bu joint secretary government of India to ministry kalau ba kin amend ya katu benta ba ka district council kala bantau ya ka anti defection law. Temut ki parti la di long serious ya kan ni ka kam kila di ban up la ka long hapo shisnem up hapo shisnem pendem in tau ya kani ka anti defection law pinjile election kadang begitu ki MDC ki job nak tu ko parti kini sa ba tu ko parti hadu benda nakut kan itanan tinre menta kin koloi pinjile election nala job la shai ki MDC haba don ko pressure kamut kim bansi banya head chunu haba ka tau sarkar ki kata ka pini ba ki parti jungi kim long serious suka bendem no election ti ko wiru mentan don ki be penpa ba nakal yang jongka sarkar hangniru UDP SPDP PDF NPP hangter ki juk ki parti belai ki bill ki bangila pas nang ni ki bill ki bamdan kam ban keren hakanu kunu bentar ki belong simple ba kum ka clan administration bill kami ka bill klem ai asen klem sha yu gobernur ban sign ka ki jing pen kloy ka ki issue jong ki bagi don ya ki MDC bagi nyele election
Bakin wan tahu bil kam dan nam tak kawai pergada bakin wan tahu ki bil bakin yo ketika kami kita ki an tendri kita ki bil dan hakti jongki jongki ki parti tendri ki kelempat ya kawai ga bil dan hadu menta macam dan pas kat kita ki bil mengila pas bakirki di kanir ka penpa ba kamu kata ka jing perkhat jongki kam dan hang nur ka sulong bi ale air ben di kuma kalong menta ya dan ki jing penpa mentan ba Borok ki North East Ladon, Arunachal, Mizoram, Nagaland, Mantaka, Wat Daka Manipur ke Ladon dia ke ILP, ke Sikkim ke Ladon. Kemudian datang ke Tripura, ke Balak Lej, bat ke Assam. Di Shunu ke Meghalaya. Mantaki Lej ban dawan ke Sukar India, ban ya kata ke CAB. Hoi ye dawang im sui ke Tanre, ke iban ya da yang ini. Dan dah kunu ko wipat ka an ke datang ke ILP. Dari Yakataru, kimtre ban syabu gubernur sign ya kata ka ILP. Ke begini ki ramba jungi ha state ki ya perkhat. Ti nang tapat ni ya keren mentanang ni ya ki konstitusi ki ba khia ki bla don laifu pra laifu kundai hajar ki nongbud. Kitu ki ong lada wan ka delimitation kemud la pendrit ki katu ka size kemud ka jingele kala kham sup na mentajuki. Ndai mentaki hab yele biang nak katai ka ba ya kemudian jingwan ra jong ka sarkar India ban pentiu no sekalai kun rio kolong baki konstitusi kin ya rengkat lar kilong mar arpol ne mar arfusa kemudian kilong mar rengkat ndri mentaki don ki batang si po hajar si ki don pahdu lai pura jung jan poi sa po hajar tu ka sense of equality kam dan hang ni kemudian kini ki parti bedang kabor kim kuslai kim pe ya kata baki thi ki wiki candidate ki haban yale na ki konstitusi ki he kat baki don pagi konstitusi ki berit di kanir kapawa nagi parti jongi badan kabor kim long serius kini isu nang ta mentan nak kaliang jonga ngapen pau khmat juki kalong ba kabangi susi menta kalong ba kumo kalong hame kalian nadu mensua hadu menta ka don ka jing sadum ka jing dum ka katat lep ya ka tega sekretariat jongi kani paragraf 12e ka ong if any provision of a law made by the district council. Come on, if any provision of a bill, of a law made by the district council, nangta is repugnant to any provision of a law made by the legislature of the state of Meghalaya. Lakini ki atli ki anche tengko to the extent tang hitai benta bagi tengko, then the law of the state will stand and the law made by the council will be void. Di menta balik ibu ya kani hi ka dia thu ba ka constitution ka burom ya ka ya ki autonomous district ki don ki enjoy ya ka autonomy ki thau ai mang ki kimdi ka department jong ka state government kamla ban pe ya kini ki bill ki jongi kamla ban treat ya ki dis council kum ki autonomous tenri ha Meghalaya nadu mensya hadu menta kini ke jing sabit kini ke jing dum ka dangsa apo ka sekretariat ba kin ban study ya kini hato ki law officer law department hang tai ki elected representative bakin study ka bill jui kani ka jing sa din jong ka Meghalaya ndai hang ni ka omba ada kala long ka an the law made by the district council kalong ka clash but ka law made by the state government ka taru kan hapoi ha ka high court ban decide ya kata ka to the extent of repugnancy tangita ndai ko makalong manta ka district council jingi ka autonomous ka kalong kum ka department jong ka state government kalong ka jingle ran ya ka council of minister hapo secretariat ka penlong ya ka state government kai ke jing kemen jong ki ngi ba ki minister ngi bu chief minister ukumen balawan kata ka landmark amendment kat bamaki pa ki treat ya ki autonomous district council ni kum ki department jong ki le kat boman ka jing bi ka khampalat shu ka wan na ka office jong governor ka pan pai biang ki bill ka bill ka ong ni ka paragraph 3 but ki enabling paragraph ban thawan ki ong all laws made under this paragraph shall be submitted forthwith to the governor ban submit to governor direct to governor people ya ke di rules ko ong by direct to governor kalau mentai ki babon ki bill jongi na ka secretariat jong governor la pan phai biang sa ka legislative ba can submit through the DCA hangdo ka don kalong against the constitution
ya ke di rule ru kitang ka jingbi so kemudian hak sekretariat jong governor ne hak sekretariat jong yang te kini ka daw ngai ledi nga skoba ka lalong ka insult bandang election hak mat jong kini ke ibar ko ngini banya chakman ka discuss ping yo ka autonomous insya kila ada penweng no tin autonomous in ong ba hidi tang ki dis council hapo joki hidi tang department joki kim respect ya kata ke autonomi ke bangidon